Kubor Kapatisi TV. Hadian shisni bagi Dr. Asha jongga jela kila sedang ya kejinga ki dah kebasange terikam. Kumta nak kaliang ketenat jongga koi kekia jongga sorga jela. Lingba ka Joint Mission Director jongga National Health Mission ka Dr. N.E. Kharsatno kala khot yakran yikinong yalam jongga Meghalaya Asha Workers Union banyakran halo ka jingbam yo ya ka jingsia ko jongki lakumbahan riau lani hinyau benai. Hakajing akram mikila pathai kubor ke President jongka Meghalaya Asha Worker Union ka kong Mira Jun Mersing kalau ong bana kaliang jongki kila pensyai ba kajing bemyo ki Asha kajing siu kila rai bakin empat sange ya kajing ki bakin aptat hadu ka arpusau teri ukula lengkot araja apun riu hadian ba ka Joint Director kala kular man pelat no ya kapisa ka kong Mersing kala pensyai ru ba kajing slam ka rukam pelat ya kajing siu jongki Dr. Asha kalong nakada kajing wanra ya ka rukam siu pisa haka sistem ka batmai ka bathut hadu kata-kata Kalian jangka Meghalaya Asha Workers Union mentaka singi wan hamne head office nama hadin ba kami Meghalaya Asha Workers Union kala penmi ya kani us ka badai men nyau tarik bakin sange no e gajing trai kam ki jongki nakadaw gajing pending jongki incentive ki babun banai kumbala e pen bana hai ki jingkran ki bala adep ki don ki jaka ki basa anru banai nyu banai pra banai bat ki don ki jaka ki basa hadu shi senem ti hadin bana kadeng jongka department ka ui bala haki news mo baki Asha kin sange no gijing trai kam te kila akot mentaga singi tena ka office jong ka union hi ni wan hangne bania kran e kata ka benta gijing khot ka jongki bar ka e ke bangi yo bania kran menta ka singi ka long ba na ka deng ka jongki ki ya thu ba ka jing sa akut jong ka pisa kam dei na ka dau ba maki ki klem seu rei ki ong ka dei na ka problems ka jong ka system ka jongki baki empat la ban siu te khandia ru ngila yo bania kran bat na bat is malcolm ibade state accountant nakaliang kejong ila ong ba ka NHM mday ba kamdon pisa kapisa kabun kapahu bad mday bangi claim siu mray ka daytang nakadaw ka jingdon problems jong ka system ka bangi ngile ngimpat laban siu tiya ka jinga kran kala aya cha kmat bad nakaliang jong additional agent director ila ong yang ba ikwa yang bangin sange no ya kani ka strike ka jong ni kan bangin call off no bangin sedang no ya ka kam kaya ke banakaliang jong ka union ni don ban ong ba ban shim ya ka strike ru kam dei ka decision tang kinong yalam kade ka decision jong ki Asha ka state hibaro kawai niu hajar prapu arngut te menta ban ong banakaliang ka jong hi bangin superiang no ya kata ka jing ong ba ngin call off no ya ka strike ka jong ni tang da ka jing ya kran bat ki ngin nomla ni ha ban ngin diskusio bat ki members jong ka state hibaro kawai te kandia ru hadin bala ayo ban ya kran nakaliang ka jong ki kila akular bakin pelaj no ya ka pisa har ka arpusau tarik jong menta ubenai jong ne usnem ar hajar arpun riu ti nakaliang ka jong ni kong nilai ong manginai sya angilai ap hadu itai arpusau tarik long kuman ai syuti Christmas bat New Year ki Asha namar ki Asha te kim judan syuti lada day Christmas ne New Year la ne lada day Sunday kim judan syuti tingi ong basau bahai la ki Asha bakin syong kat hadu itai tarik kumba nakaliang ka jong pipi kular ban pelaj ka bisa ti hadin ka jingya kerpat jong ti tingi so ban nakaliang ka jong ni mo nginom la bangin decide tang mangi tingin ha ban ya kran swaya kani bat ki members baro dan ngin sala ban pha ya karai syaki kerani presiden hadin jong ka declaration ke bangilaan adu kan nyo trek ben sange trekam ti ha katu kasngi janmit hi mission director Iram Rama Krishna Situri ilakol yang ngabangin wan meeting menen kasi dingi suthu imla ban convenient naki members baro tingi wan menta kasngi ke badai khandai trek ti hadian bangila asyong hadu arkenta ngila ya tai sani bah ya kata ka problem balai bakampoi ka pisah ka account ki Asha nomor it seems bandang ni kila ada pelat ya ka 23 crores ka pisah ladu ki banai la bandong ladu ki banai March banai April nomor ba hadian ba kila ada plek men syua ki pendan kam da kata ka apps ka dik Asha apps ka baki la ki Asha kila ban claim ka payment ling ba jong tang ba ka phone jong ki Henry ke bajia kolong bah ki por badang ya kata ka Asha apps ka ya bah ka payment they very happy ban try ka kam ki Asha nama hadian jong sin strayau kila la ban claim ka pisah and hakatu ko poidang dan Isa Ram Kumar tingi dah akhiru ke feedback ke biang bah ka ni payment te data hadu ka ni ka financial year ka balada kumbala ya thu di joint mission director menta but nakaliang jong state accountant ila ya thu bakal asdang na kawan deka SNA patch ka bakin haban kila integrate lang bat katuka system menta ti tangling ba kata ka jing change ni ka jing ban aban atlang ya kata ka SNA patch bat kata ka Asha apps
ka pair no ka system ti hakata ka jing pair jong kata ka system kapisa it sin ba na ka po ka state kum baki ong kapisa ka don nginget iru ikata but kila ada pelat another hadu arpo like cross habro kini ki bro sis nam hi since nadu merai match nadu financially last year ti imat kapisa ka account jong ki asha ro kampoi ki poi kum tu kan chi spa san pho khat san spa kum tu kat ba kapisa jong ki le si kat bro shi almost la dan nadu ki merai match na april nai me kum tu te kala poi shi kin re wajan maybe but then ka klempoi ka account tingi su thu manta naka accounts jong ka state kila da pha shaka pisa na shaka account jong ki asha tiki asha ki haban claim si ka tu ti tang naka da ba kata ka system ka fair kala ya fair kata ka system ngi kinong yalam ngila ya kurma jengmat nama hadu ar kentar nyata imat kata ka system imat ka pisa ka sokut hasuñ shaka account jong ki asha ro kampoi naka account jong ka state ru kala da pelan ti kila bata yang ngi kadan ke reject payment ka reject na pleng jong kita ka reject payment na kata ka apply crore so am kemut kata ka like crore ka reject ka turn back to them ti badan long ngi su thu ba ada dai bikila sedang iban pen baj hooj kala awan kene ba nakal yang ka central yuhi na central government ni kala pha ya kene ka SNA spatch banya integrate lang bat kene ka apps kumbakila le tu sistem ba menshwa tingi su thu ka jing e ka dan baj hakata kom seo ya ka payment ti ka jing penmena kalong ni kalong baj kat bangi hooj hadian bangila shong hadu ar kenta bat jong i madam i join mission director tingi su thu ka kala jenjar bane perkhat ikinong yalam lu tang bangi su thu baki asha ki don kam ka pisah tingi la ai da kapor bat nakal yang jong ki ai kapor kumbala mention di president hadu ka arpasau tarik le si arta ya ye kinthi baki la ban sort out na ikini ki problems bro khat tingi kerman bet ya kene tanda sakawai pede ka banga syukwa ban pen kerpat lang ya le si ki asha ling ba jong kini le si nginem la ban iwi piwi asha nginem la ti ngatrai namar kumbala ong le si na po kaliang jong ki accounts nang ne ki la pan pau le si ki don ki banks ki ba change ki IFC kum ki MC bank kum ka Apex bank mo le si ki change ki IFC ti le si kan don ka jing krumah kata ka jing change kita ti hende ka KFC ru ngatrai man ka banai ki asha ki le nginget ba ki le ya KFC ti le si kinan ki asha ki baklam le KFC long ngim ong ba yo le si kan baklatang nang ni ti le si kan nan bade jing thot na ki tu ki line ru nga ong thara ngi syukwa ban pentep lahang ne ba ki asha bro kin persang ban le KFC kata nginget skam ki asha man ka banai ki le ban wa ka bang kala tip ban obdi de ki ti ngi thara nginget skam ba ka ne ka jing ipor jong ki da ka bas kami ki ai ngi ipor ar tayo ti hadin jo kata kata yo ngin sa ais da kawai pada calculation na kajing permar ka muai pat bala ngin sedang na ikakam la ngin continue share ka strike do apa tang kata kumbala batai di presiden mena namar ban em bakin kile kum ne na kajing jo goto kat kum kajing su tho manta batai dai mensha ki pha betang single long kaya betang kawai ta ka asha ap dai ti it's very easy ki asha bakin claim ya katuka ayak insentif baki ki yo ti menta pare ki hap le lang bat katuka SNA spatch ka bamut ba kani bro ko ken dia ki le kata tim di tang state meghalaya te bro ko ken dia ki hap le ti ho ki sham jing e kata tim di tang ya ki asha hiru bar ko ki staff ken hap le ki we department ro ngathra ki we department ro ngathra ken hap an face kani ko mala batai di madam menta ti kani kar asdang shwana ki asha nang ne te kamot ngathrai nganget skam bala da kila ban clear ni ke bare nomor ki asha ken obaj ai ka pisang en satrai biang kata de jing kwa jong ki kalong baj hoi na tadang ngilai kuslai bam tangilai ya kadan gajing e ka bakrau bah ki bangilai persang banyatai ti hadu kat no ken ke sistem kan nya ti hadien jong ni sistem perkan talaya kata ka SNA pade nama kadikum ni kali ka samjing e bah kan ke apps kalong ni mensha ki kilim i bashi spa tingkai kilim tok ba as spa tingkai ni basan podingkai bashi podingkar maki insentif ki asha ki dan bi bashi tingkaru ti ibasan podingkai ki aklem tok henry menta pada kene ke SNA spatch ki la bat kembala batai na kaliang dong ka jong ki account ki ong bait ba kane ka menta mot kemut tang ki la ki asha ki dan du ki de ban claim 1,000 ka shi banai tok kan man shi sanwan single bat kane ka baki integrate menta kan tekan khamsuk hiru ya boro nama ki 1000 kli ki account te kadai kata ka bawan jing e kadai tang thrai kada kani ka spatch ka batmai menta tinginget skam makan kinyak ken phano da kata ka single bat kan she sen claim 1,000 kan man facebook 1,000 kan dan kam syuk kan claim shipon ka arpon ka san pho shi spa kumta kata kadai mut kumunta adu arso trik bani ayap kan ka protest kan ya yiting be adu ka arso trik ngin nang hap ya bi kum ning ngin sanget